Schubor nakaslem jong unongsan hima. Buon ki kran habayade baka jing yo kam yo jam bat ki jing ki baki samla ki akan dua hendai lada pai pan amdan ki batau kalat kalenti ban ai kam ai jam mi ki samla ka designated driver shalong kala mi shakhmat ban ai kam ai jam mi ki driver ha ka rukam ka bakerpang bat kani ka kenhun ha po ka jing ram jong uba don bok lang do leng kala mi shakhmat ban pen biang driver ki pat ba ki badon kam driver kham tam ha kanu kanu jing ran kam kerki ka jong ki habaya kan uba don bok lang do leng lay thu ba ka designated driver shalong kala mi shakhmat ban ai jing shakri ki pat ba ki badan kam driver kham tam lada ki det chayo shahan lo ong ru balada ki pat ba ki kwa ban tip shu ki la ban chupun how number khandai ar lai sao not iway san sao iway shu lai thu ba ki driver ki ba ujiet ki de ki brio ki bam di man lat ni ki nu ki jing mai ki try jing ki kali ban small thu shu ki jing don kam jing ni ki jing ai jing shakri tungin snap ya ki jing kran jong ni orang ba Kemudian ni launch yang kedua Shillong Press Club agak praktik. Ke mila commission pada ya kan ini service agak kantor trik ke sisa jangan ada. Ke kuat kan penting pada ada mila sedang ini service mila commission agak kantor trik. Pandang ni sekamat kita kila pan kontak yang ini ke phone number kata ke phone number 9233401541. Kani kadi ke service number bagi beliau ki badon kam driver kerki kila ban phone pan pai driver syaki. Tekani ba pedlong pi ba pin sedang ni ada dia kam. Pi ke kani kawan ke observation ke jonga ke jing UI ke jonga ya ke jing don kam wa kum kani mo. Aki babun ki khap kan ya ki don aka le kawan ka jonga ka kam ka jong ka bangaya serum seneng la abun tali kisnam ta ba ngi ka jingnon kam ke men sni men shai ese ki don ki bure ki ba le jingle ki le cheni shatai ki le cheyo shahan le tali la jong ya hateng aki khap ki don ba le si mun mala ka jingya ka bang yang mo ki tengku iku ini ki mensap ka kti ka kajat ka jenjara ki bukin nyak be ka kali rojong te ki hap isu phone ye ki parlo ki bahayem ka ki baklo ai berman ya rap ki teng isu kum khat no nang ti sekian ini no psi itu ithau mala mani rap pun poi dam siem te ngai ka bu jinge sibuan no mar ka por ka lut nang ta ha ka kut paderu teng kin don ki bri ba hoi ki don mun sim ya rap tamu kim dah dari pada nang sisa banyak kali kim long qualified ke di drivers kebu jingma pada kan ya kiru ya kali ya kiwei ki bayat bayeng tenang ta ngai sa kami ke yong mo ya ngap yang haka jinglong brio te teng kiron ka jingene soba yang tai rien ba la kumia di abang malumala kebu jinge ban nyak kali ban poi yala ti ba ya kali lem le se ba ki bayeng sem ni parlo parjor ban poi tak basingan si yang sistem tengah snoba kani ka sinjang ko longa ban introduce kani ko designated driver Shillong hang ni kani rap sibun aku kini ki khap kan bale se ki ki khap ro de habade ba ki driver ba pi jet mo hakan no ka dur pi jet ki driver jong pi inga advertise apa ikut hubur ngapa nya ki driver ki bala khaman ba brio ki ba lai kusan snem sheneng namba ka jing perkat ke jumki kala khal mong jai hakino kini ki khap habe kandu arum haneng marum la abiang kam nya kali mo teng ka ktien ka thli ka long banya sniu para brio ke da kila poi ka karta ka lai kusan snem sheneng kala kham jai jing perkat ke banya keren nya khana wa ki brio ru kala kam tengkan kan ka syutur te nanta paderu ngapa na jo ka puar ki break ndai ki bom di duma ki bom di ini kinu ki jingdi penbuat nama ba ka fi kan long ya ki pai ba ki bopan kami ni service bikin dona ka jing singani te habade batene ka service ba people ada lunch te kumno ka response jo ki pai ba manta lagi la don nem ke ba kontak sapi ki la don hon
tangwa mostly kambun anong ki queries ki jing kli kan nomor ng tempat plat ba ya kani ko phone number ya ba ba kin call na tak service te ngarang plat hakani ko por bang ya thu ep ba dengan sepenuhnya ro ki kot khobor ya pa ka press release nomor kani ko phone number kan nong ka jing tip ni ba ba ki la ban call nong ko por nomor ya kan up na ko tak ni service pala ban develop tai te kan kani service kan nong call based te kumba habai dei bat ka door kamur ma ka jing charge jampi te kan kumno pin charge bat haba philek pick up nang ta lek bu ye kini ki bru ka long kumi nta hadin ba lai perkhat ba te nila rai ba kani ka introductory offer ngin ai introductory rate apa ngin ang sedang ta kanong harus pak tingkan atau benta ka pra kilometer apo thì cái nút cái chinh lên cái bát tâm như cái pra kilometer pada những cái nó cái đồ nuru poking ka man ka kilometer cái bayar sakmat dong ka pra kata pada ini cái benda bah driver jongang mencuri simi ke kali untuk point kau pada kita from point A to point B lah ni nak point A sampai point B mencuri simi ke kali menipu Tila ada kita try kali pada kita kuat penangkap ya service dong driver katukan ni kenta katakannya ada kau pada karet kita tolong sang sepatingkan nak minta ke kenta ke beningkong bagi kenta kita buat kita nak kedua sepatingkan nak minta si kenta ter kira terkadang pada kapur ke bagi beri kita kuat ke service yang driver baru si singi dia karet kenong kat lais pak kau nak minta baru si singi badun papila ban batai bat habade bat ki terms of service jung kani ka kenhun japi ho to ka kami Kibrio kiba don kam ya kini service kila ban call how number ba ngana ai tem apa ki call kinyo ni kran by service coordinator di service coordinator pada dia bila sim ya nomor bahapan pensisa ya ka identity ke jong brio ba phone nang ta ya ka kali ke ba nya ti don kam hi kani ta ki details di pan ya ka driving license bad ya ka RC ke jong kali nang ba kan don ka records ke jong niru bad pengintip ke jai kali hukum nu driver na ban banyak ti identity ke jong brio ba phone ni ha ban tim pan ya kata bad service coordinator in contact ya ka team driver dan dalayo driver nang tu ti sepentip ya tu client ba pe driver la ready pan no sipi situ ti siu no online sipo ka account longi nomor ba ka jing siu kan online kan ba ka light na kaya yang ketiga ka pisang ka cash mo no kan kam lagi ni ki la se ki ba la ban mi pada na kata dengan siu online dan masin siu online ni driver mi no ni ki pada punjab ya ka kamar rajong te ki clients pada ki hapan tip ki hapan song tu ru ba ki don ki kendon ki ba ni hapan bu na ko penta ka jing biang lang jong baro kan nama na ko penta ki driver ki jongaru ka ngahapan perkat menta ka bit ka biang ka jong kiru no menta ka bit ka biang ka jong ngaru te na ko menta ki jong ki client so te ngi hap ni bit biang lang baro te ki don ki kendon ki ba labu menta ka ni te anda ki clients ki kuat ban phone ini ki haban tip biru ya kini te kini ki kendon ki don apa ngan share lang buat biru la si pila ban harapan share lang ni kini te hapo ka Instagram account ka jomi ka don des gini te driver shilong nuan nanta bila nuan apa Google ru ni don apa Google te in terms of service ki don nanta subo pat ada gini ki brio kim don kakali reki kwa kakali badu driver napi pila pin pembiang ni kita ki kali ne kumno pinde menta ngidam de tang service provider ni ai ka service ka jong ki driver ya ki brio ki badon ka kali ba ki badon kam driver ki badon kam nomnya kerki la se ka kom ki khap ki ba kensan ka jam ki don kam nomnya ban yarap la ni bom don nomnya ki ba badon kam kali pa nomnya na ti ladangan pembiang bat ke driver bat ke kali ngan kalalong lu aggregator ka jaka jong service provider ti kata ka sinjam ti impat long bala kre ban